Kinong ilam kabri uhinyo trep ha kajan mit jang ka khatwe trik nailar kila sha khot hajir ha police station maulai na kadaw ka jing sha kinno baki penbor ya ki patba bekim de banwa e kalama jangkari India kum shibenta ban rakhi e ke Independence Day but ya ka jing dap nyop san snem kari India Henry de ban penher da ki lama yong kum kadak ka jing sngosi e ka jing dap shisnem ka jing yap jong ba Chesterfield thank you ubala sha set yap haki pulit ha ka step jong ka khatlai trik nailar ar hajar arpoi haying sa jong u hamaulai kinton masar Hadin ka jing yakren bat ki officer jong ka maulai police station unong yalam ka briu nyeutrap uba donbok harlingdo ulayathu ba ka jing sha khot hajir ka de tang ka jing kenno ba penbor banbu lama yong Ulong ni klem penbor yanu ne ki pat ba ban om penheri kalama kari India Henry ka shong hakamon jong upat ba ban penheri kalama yong ne kalama jong kari India Kaji kran kalon ba nangi sakmat ro haba pi bakata ka khalai trik ye jan baka santre yo ka tak ye Independence Day tengi ro ngina terpat ye ka pulit ye ka methle police lani ka sarkar so ba ke nangi sakmat haki benai ki ba ya day dur bat ka celebrate Independence Day ka bomur benai gos nai lik siat yak shu bin ya urang ba khasi lani kalong kwe khasi lani yo sama khasi ngila keren ro wat eka mo how January ka bangiju rakhi ya ka Republic Day hakum ki penai ro yo la sai sisngi ada ngira lama yong haki baku ki benai bisa on ba punta ha ba pi against ya ka ya kari India ngingim semua against mo pi ni kong pilih gi kambom dai dan ngila yat mangi ngingi yat haka risu siapa tak re ngidon la hok pe thì đến cái gì keren kalau sudah kajing penkut bah snow hawat nong force tinggi ngi oh ngi nong force ini noro banwa itu kelama India Henry ai kat ki basno ki badang suhu ba ukuli ubalaksam yang kamet jongrong ba ha ketika step jong ka khalai trek agus agak ki badang suhu bangi dari paradok parasna dengan ngai makikin suatu kamba yo kawan jasa tengkong giu jongki jadi lada ki suatu kamba kamu maki chen let's say nado ka khalai trek kin sawa lamayong kong ba